bangilap lagi jong kimat hangi kini kibar jela ki bon ban trei nani bon ban bu lukan hangi kim sim khiashu banwan ban apply ka trade license na bon district council namar bekila sutu bekila yo rupai tu ka labor license ka bala ai ka government kebut ia ka trade license bat ia ka professional tax kim sim khiashu ban sim tikani ka dei ka wei na ka ba babu jingma namanta khayi ka pateng ka jungi hangi namar ba ubriu nabar tang na itu i labor license ba ka ai state government ka ayo ban wanrung pathar haki yo ki hat ki jungi komni tang itai jing pinsai ka bang kwa ban pasat lang siya pi kasulong no ba nang ni syakmat nakaliang juga district council ru mihak bante lakam ya kata di mihak pan ya keren mihak pan ya tai sani ya kani hakabidai bat kirong ba snong bat hakabidai bat kukom ai NOC kom belong dai ba powel mentan di namar ba kai ka ba bu jing ma susu yang i kadai ba kidon kirong ba snong ki barem ki ba ai belang NOC ya kini ki barjel lah don tang kasil ba ka signature jong urang ba snong ngam habang ong ya kata ngam dei banga ben ye ka jing trekam jo kirong ba snong ki berim andrei ka tu ka dei ka bala abu jing maru pa ya kini ka yo ka hat ka badan hang ne ko insyaallah di nakaliang jo ka district council kini kinon tribal ki bukan ai kata ka NOC ko district council ila og rupa habasit abasai ngim priang ya ka tu ka NOC ka basain tang marwai bat ka basil tang marwai u sodat ni don kam hi ya ka signature jong sangut ki executive member jong ka snong hi borok we